Ka Sarkar Basipor ka Bangladesh ka sengi sajan balala kelakang persya ia ka Awami Likius ka badai ka sengsan pertai jong ka Sheikh Hasina Menteri rang badu barim kat badang ap ya ka jingmi jong ka jing bishar halor ki kamban bor persya ia ka jing ki badba ki balalam sya ka jing sya penhiar khet ke jong ka usnam baladam katkum ka jing yo jing ken jong ka United Nation gila don hadu cia saus pa ngut ki nong ya ki persya gila yap ha unai tung arajar akusau ha kapor baka Sarkar jong ka Hasina kala penun kam da kabor ban penskap jar ya kinong ya ki persya ka Hasina kadang yai don ha pedeng ke jing petri ha India bat kentat ya ka hukum bala penmi da ka dahaka ban kem ya ka halor ke jing keno kamrunal persya ya ka long briu man briu larai ban khang ya ke jing trekam kentup ha ka cyberspace jong ka Awami Likius katkum ke anti terrorism act hadu banda kut ke jing bishar ya ka Awami Likius bat kinong yalam jongka ong u azib narul unong ai buat ke Sarkar halor ki kam an bat ka hok syakilat patai kubor unong yalam Basipor ka Bangladesh Muhammad Yunus ubadai unong yo kusnam Nobel Peace Prize ulai yalam ya ka Sarkar Basipor nadu balapan klaim ya ka Hasina unarur ula ong baya ka ni karai la shim ban pentikna ya ka jing bishar bat jing shingan jong kari bat ka jing shingan jong kinong ya ki persya haringkat bat ka jing yada ya kinong mudoi bat kisaki jong ka jing bishar ka Sarkar jong Yunus kala menjuru ha ka juk kapor ya ka jing penkela ya ka an International Crime Tribunal Act jong kari ka ba ailat ya ki bor sinshar bat penat ya ki sengsan pertai bat ki kenhun baya sok bat ki nakal yang ka Awami Likius kala kentat ya ka tei ka jing le jong ka Sarkar da ka ba ong bakala long ka ba bean katei ke jing khang persya kala wan long hadin sisngi bada ki hajar ngut ki pajba ki layami pajba sabar jong ka yingsa jong Yunus bandawa ban khang persya e ka seng jong ka Sheikh Hasina ha kasngi palai balala unong yalam barim ka Awami Likius u Abdul Hamid Subadon ru ha pedeng ke jing sya tokit ulayo lat ban phet krat no nala ka jong kari